Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ngi kyrmen ba baroh phi ïa shait phi ïa khlaiñ lut. Sngewbha subscribe ïa kane ka channel bad kynmaw ban turn on ïa une u notification bell, khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Sa follow ruh ïa ka Instagram ka jong ngi, lada kumno kumno phi kum ïaid like ïa ki videos hapoh ka YouTube, lane phim ju ïoh ïa ki notifications. Ïa kine ki post la pynlait da ka Intelligence Bureau mynta u bnai 2022. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Security Assistant lane Executive, bad ka Multitasking Staff lane General. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha 25 tarik bnai November 2022. Ïa kane ka post Security Assistant lane Executive ka lait haduh 1520 tylli ki post. Ka leng ka ri kumba la ai hangne hapoh, phi lah ban peit hi nangne. Bad ha Shillong kane ka post ka lait 13 tylli. Phi donkam ban don ïa ka domicile certificate bad ka age limit lane ka rta kaba heh duh ka dei 27 snem. Ka salary lane ka tulop ka dei pay level 3 kaba mut 20,700 haduh 69,100. Ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndap ïa ka matric lane ka class 10. Phi dei ruh ban nang ïa ki local language lane ki dialects kumba la pyni ha ka table A kaba don ha ka official notification. Kumjuh ruh ïa kane ka post Multitasking Staff lane General ka lait haduh 150 tylli ki post. Ka leng ka ri kumba la pyni hangne hapoh. Bad ha Shillong kane ka post ka lait ar tylli. Phi donkam ban don ïa ka domicile certificate bad ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 18 snem bad kaba heh duh ka dei 23 snem. Ka salary lane ka tulop jong kane ka post ka dei pay level 1 kaba mut 18,000 haduh 56,900. Ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndap ïa ka matric lane ka class 10. Phi dei ruh ban nang ïa ki local languages lane ki dialects kumba la mention ha ka table A kaba la ai hapoh ka official notification. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post, phi hap ban apply na ka IB official recruitment portal kaba dei ka https://www.mha.gov.in naduh ka 5 tarik bnai November 2022 haduh 25 tarik bnai November 2022. Application fee ka long kumne: ïa ki general, economically weaker section bad ïa ki other backward classes ka fees ka dei 500 tyngka. Ïa kiwei kiwei pat ki candidates ka fees ka dei 450.